Bapinyo ia ki kubor baman lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Ulabba upria kaleli kala thertenge ha ki babun ki jaka ha Brazil hadu pelawan ra ya jing dapat ka jing slei ki ying kisam ki babun ki lasha penjulor ha ki ne ki bor maryang kumbaing yu I ha ka video ki ying ki balasha rong ha ka ka baklain bor bat bontli ki wepat ki lasha penjulor jing sha penjulor kumne ha ka bor maryang kala pen kusla ya ki nong song snong ka ne kari namar bon na ki menta kim don ya ka ying kasem balada dang peteng ke jing teru laba lapsan kan sedang penjulor susu syaki wepat ke benta. Agawai pat ka kubor ka balayo la ong bamennen ka janmet kata ar penyu trik uluber arja arplai la jia ka jing hap slap ka bajur ka jing tit upertat pat hap pria klem sange ha Israel kat kum kane ka video ngila banyu I ya ka jing ter ulab ba lapsan ka eryong ernget bat ka jing hap upria.